Kaseng Voice of the People Party VPP kalarai ban penlong ya kejingyat patba bat ban kertawiar ya kamin secretariat hakan riu tarik unailar kum kejing pensngau syakasorkar jala halo kejing sabjar persya ya kejing jong patba. Habakran sekinong tok kubor hakalai pawai tarik unaitung upresiden ke VPP uba Aden Miller bersaumoy ula pentep bayakan ikarai la shim hakajing lang jong ke state committee hadian bakinong yalam keseng kila hiar sekinong kitau bat saki ya kejing upai ba. Ulapan kan mau ba keseng kila let IT ya ki babun ki mat jing dawa halor kejing upai ba bat ki kena puli penban ke sorkar kala menti kumba shimdon ai. Uba Aden ulapan syai bakani kejing ya ki kan long da kejing yat bajai-jai bat dai ban pen ken ya ka syong suk syong san hendrai ka thong ka long ban pen I ya kejing skau kia upat ba. Ulakan tu ya Menteri Rang ba Konrad K Sangma bandan hanong ba shalong hakata kesengi ban sakhi hi dalaki khmat ya kejing wan tu jong upat ba bat ulama ham persya ya ki bamut ban pen kulmar ba kaseng kan amsya lanu ru ya ki bamut ban penthut ya kani ka program. Ulapan kut da kabakhat ya baro kinong syong syunong banyami patba ban pen I ba ka sorkar kali ban kit kli bat syakri ya upat ba hakarukom kabakut bat basai. Nin gisi kala don ka state executive committee jong ka party bat hagani ka state executive committee jong ka party election ya ka wigarai ba kata ka rai kalong ba angin tur se secretariat kumbangila de penpana kumbangila de pan penshai kipat ba andanga de pan lek pan penshai keleng yakini ki shikotli ki mat ki bangi gila bo bat ki bangi penpana pat ba ngin select ban ke tower ban ke sorong ya secretary ban peti ya kata ka jing persya ka jing ya ka jing long mutlop bat kuman jaga sorkar hagudi bat kini kimat ki bakta ya ki pat ba nong chong snong bakta ya ki samla ki jing hakawat kam wat jam ki bakta ya ki nohi kai bat ki bakta ya kemarin bat kum tater de parti hadin ba kala up ya kapor kababyang hakaba ngikwa baki exams ki jengki khna kin ya shwa but mental kapor kala day ni bangin penbana khna bangila ban pendet ya ke bangila dengan kular shaki pai ba nong shong shno but ngikwa ru ban penshaling bakani ka khubor ka bamata baga jingthmu jo ka party bangin le ban ke tower ban tur semin secretary kamde bangin le ban thau jingkluma Ringin let ban pelong ya kata ke jinyat ke jingketuer ya ke secretariat dagalintik ba jai bat kani kanum dei kata ke jinglet ban penmi jingkumar kemagalong nani kani kamdi pengilek ban nyom da kabor ya ke main secretary tenrei ngilek ban penpau ya kata ke jing snow mo kaba upat ba obobon balang usngo ulinga pisa udom pitar halo kini kimat kiba ka party kalai kren ban shupen kan mau hangni kini kilong kita kimat kiba ka party kalai kren kabaning kong hot kare ba ka project lumpong deng aka ba ka sokar kala jubab kumtu tunengi na kaleng ka jingi kwa ba ka sokar kan ai ke jingtip ka basai white paper hagubdi bat kani ka lumpong ding project namar ke ek baro kamlong ka basai nani kamlong transparent nalo ba ka sokar kala ai jingtip yikitu ki samla ki behi bakala wing bakanum kta itu lumpong ding ringi kwa ya ka project hi baro koi kadi ban ai ka jing jingtip ka basai kabar ka mo ka jingkhot haka jing perlong ya ki exam tungkam apo DSC but MPSC but dangshan nagale ka party kila tho ka shithi show chief secretary hakibdei but ki jing pami albe but ki jingle tu ha ka
DSA examination ha West Giant Hills hagaba ka party kala yo igi sakhi ki babiang bagi don ki katu kani ki ba apply kam ki ba klem tho ya ke exams ki ba shi juba tang katu kani kli reki kala yo ban yele ya ka personal di ba kum kini ki de ki bangi ni kwa ban pendu jai but ya gani ki jing tho ngila tho sha ka sokar dengan bau chief secretary bagi di ban pendu ia kani ka interview kam jongka DSC West Gentle District Rajashan ini dia tang ita i pit na ki jeng penrai jingjeli jongki kam thok kam syukur ha ka thung kam thung jam te kabalai kabang lekran kalong kumno ban buram nang yekino hikai ba kinum pa lani I duty ki ka kam census in election Menta dang shen ki bon ki nun kai ki ba ot ki ba yam ki ba ong ya kata ka jinge namar ha ka juk por ki haban penkre ya kata ka MTET examination ko joki bar ki juk por ki haban le ya gani ka election duty ki haban le SIR duty ki haban yo igni duty ki ba per te nang ta ka basaw ka de ka jing sange ban thung kam ya ki la shong thai ka basan ka di kum nu ban penne ya ka khndo ka shap ka jong pai ba ki khendo ra ki khendo shnong ki khendo hima mo namangi ba kadon ki jingli lam ka ba khrau te khum ba kalong hi ka sarkar ka dei ka wei ka bai don banta ha ban klon ni ki jaka pa ba te ka ba ndriu ka dei ka jingkhang ye ka jingwan rum tu jingi mender shagani ga jaka ka jingi bania dai ki nong shnong hagi jaka khapot kombang ropo mausikar kombang ropo lapanga apa kiwi kinong sung kiwan ban kuntur na ko por naman ngile i kapni ka jingsha leben kat shaba phai ni ka jingyam brio hini gisni la kalong ki brio ki ba trei ki kamla jong la kalong ye ki brio ki ba ye ki nongrap ki jungi la kalong ye ki nong trei pa mau ki nong ti mau ti shap la kalong ye ki be im na doyong bat kum ta ter ngil i ba kari ka sokar kam penle jimut ya ka jinge jung ret boria kala shiple jimut tang nam ta kita ki ba don ka bor ki bala ban penjot ya ka mariang ki bala ban sniu ki mariang ki bala ban le ki kam don bor ki joki te ka party kumba kala kula ba kumba kala kren ka shimbi ka sinjam bat ha ka riu trik kan don ka jing mi pat ba bangin ban tur ba ban care to ya ka secretariat kan ka long ka rai ka ba party ka shim ha ka state executive committee ka bangila long menen ka sin